Kumbasau Pongot ki Pulit Central Reserve Police Force kiladu no elaka jing im hadian baka kenhuan jongki kabadon ha kasurok ba Jammu Srinagar National Highway kalasha hirthma ha kawai ka kali jong uriu khendu kabakit hangkat bat ki bom ha pulwama ha kanikasni ha usnem ar haja kha khandai Menteri rang badu kari Narendra Modi ulale burom yakini ki Pulit ki beladu no elaka jing im na kabanta kari Hakawai ka jing yalang pait ba Menteri rang ba ka jala Meghalaya uyai buteng ban ai ka jing yarap pisa ka ba arpsau point khandai san lak tengka shakisau punriu tali ki kanhun penmi mar lang ba ka focus program sang mau lak pulut ru lai pho lak tengka na kamta kin riu pho tali ki self help group ha ka ni ka than ka AICC kala menjor ya ka jing sospon ya kisan ngut ki MLA ka seng Congress na ka seng halo ka jing kershan jongki ya ka seng BJP ka bla kershan ya ka sokar MDA lam da yo jing bet na ka AICC bat ka MPCC ya ka ni la pentip dau he ka MPCC ba Vincent H Pala Haka jing pelat beningkong jong snem aja apuar ka Indian Space Research Organization kalala ban pelat ya Earth Observation Satellite EOS North South bat artli ki wei pat ki satellite barit shahau da UPSLV C Sun R rocket mentakasni Kajing thep buat na kabanta kisan pusan tali ki shuki ka yang darba thau an ha ki khandai tali ki district jong ka jilla Uttar Pradesh hala sedang ne ka step kane ka dei ka wat ka baan na kabanta ka election shaka yang darba thau an ha ka jilla ha gowa lai spa iwei ngut ki kertong kin ya khun na kabanta ki sau phau tali ki shuki ha ka ba ka jing thep buat kala sedang ha ka pon nyo bajim step